Kasngi ka bakadro jong ka jingel kai football match ka club WSSWO ka club ka badon hakisnong wabung score East Jantia Hills District hakne ka jingel kai final ki team ki bayakun persha kilong hapdeng ka Rymbai Shkenshynriah bat ka KSF team haka first half ya ka goal ka banengkong layo ban thep da ka Rymbai Shkenshynriah hapo arfly minute but ka second half ru layo ban thep da ka Rymbai Shkenshynriah hapo niapunyo minute ka team ka bara ya ka nam jong jingjob kalong ka Rymbai Shkenshynriah ka penliam ya ka KSF da Arlanot but ya ka best goalkeeper but player ru layo bandra da ka Rymbai Shkenshynriah ka Rymbai Shkenshynriah ka badru ya ka record lani ka nam hakani ka club bakala job menta kumbalai sien kynthih Ada kayu be? Kayu. Ini menjar kayu. Sembarang mana? Ada di sana. Di sana. No, come on, son, come on. Hold up. Midfield one. Kadas. Hadap. Saya mesti nak nilai. Sangat dekat. Kermi Pawa, Chejar Tengka, Blasius Rymbai, Chejar Tengka, Justice Longdo, Arjar Tengka, Baitlang Tkar, Sanspa, Full Moon Tkar, Chejar, Cherful Tkar, Chejar, Samvel Chilla, Lehajar, Evening Tkar, Chejar, Nidumon Chillet, Sanspa, Osanajar, Uma